Ïaroh ïa U Trai, nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei, U Blei uba la kyrkhu ïa ngi, U Blei uba la ïeit ïa ngi, bad U Blei uba la pynlah pat ïa ngi ba ngi lah ban mane ïa u, ban shakri ïa u, bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Jisu Khrist ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba peit na la ki jong ki jong ki ïing ki jong phi, lane na la ki jong ki jong ki jaka lane ki shnong ki jong phi, bad kiba sngap ruh ïa kane ka YouTube channel jong lyngba jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Ha kane ka por shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi jong u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot, ngan pule katto katne tylli ki dkhot, ka dkhot kaba 3 haduh kaba 5, nangta kaba 7, nangta kaba 13 haduh 14. Ki kyntien ka jong U Blei kiba ong kumne. Long ba la kyrkhu ïa U Blei bad U Kpa U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, uba la kyrkhu ïa ngi da ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha ki jaka bneng ha U Khrist. Katkumba u la jied ïa ngi ha u, mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid bad kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit. Haba u la lap thung lypa ïa ngi sha ka jingtyngkhun da U Jisu Khrist sha lade hi, katkum ka jingsngewbha ka mon jong u. Ha uba ngi ïoh ka jingsiewspah da ka snam jong u, ka jingmap ïa ka jingpalat jong ngi, katba kum ka jingkynrei ka jingaiei jong u. Ha u, ma phi ruh, haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha ka gospel ka jingpynim jong phi. Ha uba, haba phi la ngeit ruh, la shon shap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Uba long ka synjat ka bynta jong ngi, haduh ka jingsiewspah ka bynta jong u hi, khnang ïa ka ban ïaroh ïa ka burom jong u. To U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kane ka ktien kaba im ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pule ha kane ka por. To ngin pyndem lang ha ka jingduwai. Hallelujah, Jesus, we gather. Nga wan ha khmat jong me ha kane ka por ïa ka ban ainguh ïa me, A Blei, we gather. Ba me pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ba me me long U Blei jong ngi. Hallelujah, Jesus, we gather. U Blei uba ïeit ïa ngi na bymjukut. Ngi sngew ïa me, A Blei, we gather. Namar ma me, A Blei, we gather, me la kular ban don ryngkat bad ngi. Hallelujah, ha ngi ïaseng ar bad lai ngut ha ka kyrteng ka jong me, ha khmih ma me men don ryngkat bad ngi. Nga don ka jingsngew skhem kane, A Blei, katkum ka ktien kaba im ka jong me, A Blei, we gather, ïa kaba ma me men ïoh ban long ryngkat bad ngi ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Trai, nga khot sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong me. Hallelujah, Jesus, we gather, ïa kaba un khih laitluid kane, A Blei, we gather, ha kane ka por. Jesus, we gather, nga da aiti noh ïa kane ka por baroh kawei ha ki sang ki Blei ki jong me. Jisu, ma me men ïoh ban kyrkhu lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh, A Blei. Hallelujah, Trai, kaba ki khun ka jong me kin ïalam ha kane ka por. Ba ma me ruh men ïoh ban kyrkhu lyngba ka ktien kaba im ka jong me, kaba ngin ïohsngew lyngba u shakri jong me uban ïeng kane, A Blei, we gather, ban pynbna, A Blei, we gather, jong nga ïa ka jingbha ka jong me, ban pynbna ïa ka gospel ka jingpynim, A Blei, we gather. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, we gather. Ma me men ïoh ban pynshlur ïa u shakri jong me, A Blei, da ka ding jong U Mynsiem Bakhuid ka bor jong me. Kawei pa kawei ka kyntien kaba mih na u shakri jong me kan ym mih khlem ka bor. Hallelujah, Jesus, we gather. Nga duwai kane, A Blei, we gather, jong nga, ïa kaba ma me men ïoh ban kyrkhu kane, A Blei, ïa ki briew ki jong me, ïa kiba ïeit ki jong me, kiba la jied kane, A Blei, we gather. Hallelujah, Trai. Kiba peit kane, A Blei, bad kiba shahshkor lyngba kane ka jingshakri kane, Trai. Ma me men ïoh ban ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki. Ma me men ïoh ban pynkhiah ïa ka jingpang bad ka jingkhrew na ka met jong ki. Ba ma me men ïoh ban pyllait luid ïa ki, A Blei bikordor. Da ka snam Kalbari ka jong me, na ka jingbanbeiñ ka jong u Satan, bad na ki bor jong ka jingdum. A Blei ba ïeit jong. Haleluia, Trai bikordor. Trai ba ïeit jong. Ngi ïaroh ïa me, A Blei, ba ma me me long U Blei ba ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ma me me long U Blei, keiñ Trai, uba jubab ïa kawei pa kawei ka jingpan ka jong ngi. Ha kane ka por, keiñ A Blei, ngi da kam kynji ïa ka jingpyllait luid ka snam bad ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me ïa kane ka jingshakri, keiñ A Blei bikordor. Haleluia, Jisu ba ïeit. Haleluia, Jisu bikordor. Ngi sngew ïa me, A Blei, ba ngi kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me, U Jisu Khrist, bad U Nongpynim uba ïeit jong ngi. Naduh mynta shaduh ki bymjukut ki bymjukut ruh. Amen. Amen. Bad ha kane ka por nga sngewbha ban khot ïa ka Shekinah Mountain Worshipper ba kin ïalam ïa ngi ha ka jingmane bad ka jingïaroh ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Bad hadien jong kane ngan aiti beit beit ïa ka por kaba sah baroh sha i Pastor W Nongbri, i ban ïasam ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi ha kane ka por. I will sing about the blood of the Lamb, 'cause He took all my sins and shame. For He died on the cross, it's all because of me. So I worship the Lamb that was slain. I will sing about the blood of the Lamb, 'cause He took all my sins and shame. For He died on the cross, it's all because of me. So I worship the Lamb that was slain. At the cross, at the cross, You shed Your blood for me. At the cross, at the cross, You gave Your all to me. So I lay all my pride at the cross. Ngan ïai rwai shaphang ka snam khun langbrot. Namar me weng ïa ka pop jinglehrain. Bad u ïap ha diengphna dei namar jong nga. Ngan mane khun langbrot la shah ïap. Ha diengphna, ha diengphna, ka snam jong me ka jah. Ha diengphna, ha diengphna, baroh namar jong nga. Ngan ren noh jingsarong ha diengphna. At the cross, at the cross, at the cross, You shed Your blood for me. At the cross, at the cross, You gave Your all to me. So I lay all my pride at the cross. Glory, glory and honor belongs to the Lamb. He is worthy of all our praise. that you've done at the cross, oh Lord. Lord, we fall down before you, Jesus, and we worship you alone. We fall down, we lay our crown at the feet. Oh, me long bakhuid, Jisu me long bakhuid, Trai me long bakhuid. Hallelujah, ngi mane ïa me. Oh, me long bakhuid. Hallelujah, hallelujah, Jisu. Oh, me long bakhuid, Trai me long bakhuid. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid. Long u khuid. Hallelujah. Shisha me long bakhuid. Tang ïa me ngi mane, Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. Me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpyni. Me long U Blei nongsiewspah ka mynsiem. Bakhuid long U Trai. Oh, me long U Blei. Me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpyni. Me long U Blei nongsiewspah ka mynsiem. Bakhuid long U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. Oh, me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpyni, Jisu. Me long U Blei nongsiewspah ka mynsiem. Bakhuid long U Trai. Oh, me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpynkhiah. Me long U Blei nongpyni. Me long U Blei nongsiewspah ka mynsiem. Bakhuid long U Trai. Me long bakhuid, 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 bakhuid long U Trai. Trai bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. O, bakhuid long U Trai. Haleluya. Tang ïa me ngi mane, U Blei u nongpynkhiah, U Blei u nongpynim, U Blei u nongsiewspah. Trai, haba ngi khot ïa me, men wan ban pynim, men wan pynkhiah ïa ngi ko Trai Jisu. Ngeit skhem ko Trai ba baroh kiba khot ïa me ko Trai, Trai Jisu, men Trai men pynim ïa ki kein ko Trai, men pynkhiah ïa ki, men siewspah ïa ki kein ko Trai. Ba tang ïa me uba khuid tam ngi mane ïa Trai. Haleluya. Amen, Jisu. Te ha kane ka por kaba mynta, nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei namar ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Blei, bad ka lad kaba U Blei u la plie ïa ngi sa shisien pat ïa kaba ngin ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Sha phi baroh ki para bangeit, ki paralok bad baroh ki nongsngap kiba ju peit bad kiba ju sngap lyngba kane ka channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Te ha kane ka sngi kaba mynta, ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ka long kumno ba ngin jop ïa ka jingsheptieng. Bad shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïa buh jingduwai ha kane ka por, U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kane ka khubor ha kane ka sngi. Haleluya. Blei, ngi ainguh ïa me kein Trai, sa shisien pat kein Trai, ba me plie kane ka lynti, kane ka lad kein Trai, ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me kein Trai. Ngi ainguh ïa me kein Trai, ka ktien ba im ka jong me kein Trai, kaba long jingkyrkhu ïa ngi kein Trai, kaba long ka jingbam ïa ka mynsiem ka jong ngi, kaban pynkhlaiñ bor ïa ngi, kaban ai ngi ka jingjop kein Trai hapdeng ka jingtynjuh Trai. Kyrkhu kein Trai lyngba kane ka ktien ka jong me kein Trai, ha kane ka sngi iwei pa iwei ki briew kiba ïohsngew, kiba sngap kein Trai, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kein Trai. Pynkyntang ïa nga kein Trai, bad u thylliej jong nga Trai ban kren ïa ka ktien ka jingshisha ka jong me. Bad nga ngeit skhem kein Trai, katba ki dang sngap ïa ka ktien ka jong me, ka jingpynkhiah kan tuid ïa ka met ka jong ki kein Trai. Don napdeng jong ki kiba pang ba shitom kein Trai, pyllait luid ïa ki kiba shah teh shah khum kein Trai, ha ki bor jong ka jingsheptieng, ha ki bor jong ka jingpang, bor jong ka jingkhrew, bad kino kino ki mynsiem kiba pynjynjar ïa ki kein Trai. Ha kane ka sngi kein Trai, haba ki sngap ïa ka ktien ka jong me, ka bor jong me kan tuid, ka jingpyllait ka jong me kan tuid kein Trai ha ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth nga da duwai bad nga pan ïa kine baroh. Amen. To, ha kane ka por kaba mynta, ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ka long kumno ba ngin jop ïa ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka dei kawei na ka atiar ka jong Soitan ïa kaba u ïaleh ïa ki bangeit, ïa ka balang, ïa ki briew ha kine ki sngi, kumno ban kjap ïa ka jingim jong ngi, kumno ban pynlong ïa ki briew ban im ha ka jingsyier. Ka jingsheptieng ka dei kawei na ki bor jong Soitan, ki atiar ka jong u kaba u ju pyndonkam ïa ngi ki bangeit. Bad kumjuh ïa ki briew baroh ïa kiba kin im ha ka jingim kaba syier bad kata ka jingim kabym lah ban ïaid shakhmat, ki don ïa ka jingsheptieng kaba khraw. Hynrei kum ki bangeit, ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin jop ïa kane ka jingsheptieng. Te ha kane ka sngi ngi don lai tylli kiei kiei kiba U Blei u hikai lyngba kane ka khubor ba ngin jop ïa kine ki jingpynsheptieng kiba ju wan barabor ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin ïa phai ha kane ka por na ka kitab 2 Chronicle ka lynnong kaba 20. Bad ha kane ka kitab ngin ïohi shaphang jong u syiem Jehoshaphat, 2 Chronicle ka lynnong kaba 20. Bad hangne ngi ïohi ïa u syiem Jehoshaphat, u syiem ka jaitbynriew Judah, ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la wan ki nongshun kiban ïaleh ïa ka jingim ka jong u. Ki don ki nongshun kum kine ki nong Moab bad ki nong Ammon. Kine ki nong Moab bad ki nong Ammon ki la wan ïa ka ban ker tawiar ïa ka hima Judah, ban hiar thma ïa ki. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ha kum kane ka por u syiem Jehoshaphat, u syiem Judah, u la sheptieng shikatdei eh. Bad kaei kaba ngi pule hangne ka long ha ka dkhot kaba 3, ka ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jinglong jong u Jehoshaphat, kata ka jingsngew jong u Jehoshaphat ba u la sheptieng shikatdei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Ka ong, bad u Jehoshaphat u la sheptieng bad u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Kaei kaba ngi kwah ban peit ha kane ka sngi ka long, ka mat kaba nyngkong ka long, kaba ngi donkam ban leh kata ka long lada ngi ïakynduh ïa kita ki jingsheptieng, lada ki jingsheptieng ki wan. Namar ka jingsheptieng kan wan ïa ki bangeit, ka jingsheptieng kan wan ïa ki briew kiba tip ïa ka ktien jong U Blei, ka jingsheptieng kan wan ïa ki khun ki jong U Blei. Hangne ngi i u syiem Jehoshaphat, u syiem uba sheptieng ïa U Blei, u syiem uba ïaid beit. Wat la u long u syiem ba ïaid beit, u syiem uba sheptieng ïa U Blei, hynrei kine ki jingsheptieng, ki jingsngew syier, ki jingsngew sheptieng ki wan ban ïaleh ïa u. Kaei kaba u leh ha kum kane ka por ka long, kaba nyngkong kaba ngi ka long, u la aiti ïalade ban wad ïa U Trai. Kata ka long ka mat kaba nyngkong kaba ngi donkam ban leh kum ki bingeit. Lada ïa ngi la wan ban lynshop lane la wan ban ïaleh da kine ki mynsiem jong ka jingpynsheptieng. Ngi im ha ka pyrthei kaba syier, ngi im ha ka pyrthei kaba kat shaba ngi phai ki don ka jingduh jingkyrmen, bad kat shaba ngi peit, ngi peit ïa ka lawei, ngi don ka jingsheptieng. Ngi ïaid shrum shaneng, ngi don shibun ki jingpynsheptieng kiba ju wan ïa ka jingim jong ngi. Bad nga ong ïa phi, lada phi dei iwei na kita kiba im hapdeng jong kine ki jingpynsheptieng, kynmaw kane kawei, leh kumba leh u Jehoshaphat. Kaba nyngkong ka long, aiti ïalade ban wad ïa U Trai. Kata ka long ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ban ai phi u shabi kumno ban jop ïa ka jingsheptieng. Aiti ïalade ban wad ïa U Trai. Ka mut kumno ban aiti ïalade ban wad ïa U Trai? Kane ka long kata lyngba ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingaiti ïalade ban wad ïa U Trai. Kumno ngin wad ïa U Trai? Ka lynti kaba ngi lah ban wad ïa U Trai ka dei lyngba ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kata ka bynta, ka dei ka lynti kaba ngi wan hajan jong U Blei. Ka jingduwai ka dei ruh kata ka dak kaba ngi pynpaw ba ngi donkam ïa U Blei. Ka dei ka dak jong ka jingsngewrit, ka jingpyndem ïalade ban ong, Trai, nga donkam ïa ka jingïarap ka jong me. Lada phi ïaid lynti lyngba ka jingsheptieng, leh kane kawei, wad ïa ka khmat ka jong U Trai lyngba ka jingduwai. U Jehoshaphat u la aiti ïalade ban wad ïa U Trai bad u la pynbna ka jingshah jingit ha ka Judah baroh. Lada phi sngew ba ki don ka jingsheptieng kiba lynshop ïa phi bad phim lah ban leh ei ei bad kita, nga kyntu ïa phi, duwai bad phi lah ban leit ruh sha ka jingshah jingit. Ngi ïohi ha ka Baibl bun ki briew ki jong U Blei, ki briew kiba khraw ki jong U Blei, bun sien bun sien haba la ïaleh ïa ki, la wan lynshop ïa ki da ki jingsheptieng, kaei kaba ki leh? Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shibun na kine ki briew jong U Blei ka long ba ki wad ïa U Blei lyngba ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka atiar kaba khraw kaba U Blei u la ai ka balang, U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi, ïa kaba ngin wan hajan jong u. Ngin wan hajan jong u, namar ha ka jingduwai ngi kyrpad ïa U Blei, ngi wad ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Lada phi pule na ka Salm, shibun tylli ka Salm, lehse lada phi pule ka Salm kaba 120 ter ter haduh 126, kine ki lynnong ki ïathuh ïa ngi, baroh ki lynnong ki ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingkang, shaphang kata ka jingïam lane ka jingud jong u nongthoh hangne ha kine ki Salm. Ïa kita ki jingïaid lynti ka jong u, kumno ba u wad ïa U Blei ha ka por jong ka jingjynjar. Kum ka nuksa ngan shu ai phi khyndiat na kane ka lynnong kaba 120 ka Salm, ka ong, ha la ka jingjynjar nga la khot ïa U Trai, te u la shah shkor ïa nga. Phi, lada ka ktien jong U Blei ka ong hangne ba u nongthoh ïa kane ka jingrwai u ïakynduh ïa ka jingeh, u sngew jynjar, la pynsheptieng ïa u. Bad kaei kaba u leh ka long u khot ïa U Trai. Kata dei kaei kaba ngi dei ban leh, aiti lade ban khot ïa U Trai lyngba ka jingduwai. Wad ïa U Trai lyngba ka jingduwai. Lada phi pule kine ki Salm baroh, kumba nga ong ïa phi, haduh ka Salm kaba 126, kine baroh khoit kine ki Salm ki ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingwad ka jong u nongthoh hangne ïa ka khmat ka jong U Blei lyngba ka jingduwai. Ngi pule ha ka Baibl ki ïathuh ïa ngi, ka ong, 2 Chronicle ka lynnong kaba 7, dkhot ba 14, ka ong, lada ki briew ka jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïalade bad kin duwai, U Blei u ong ngan ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ki bad un pynkhiah ïa ki ri. Kaba mut U Blei u ap ïa ki briew ka jong u ïa kaba ngin wan hajan jong u ban duwai. Kata ka long ka mat kaba nyngkong kaba ngi dei donkam ban leh. Ngim dei ban leh kulmar, ngim dei ban khih jingmut. Ai ba ngin wad ïa U Trai. Bun sien bun sien ki briew haba ki kynduh ïa ka jingsheptieng, haba ki don ïa ka jingsheptieng, ka pynlong ïa ki ba kin leh kulmar, ka pynlong ïa ki ban kren kulmar, ka pynlong ïa ki ban rai kulmar. Nga kwah ban ong ha kane ka sngi, lada phi kynduh ïa ka jingsheptieng, dem ha ka jingduwai, phai sha U Trai. U Blei u long ujuh U Blei uba jubab ïa ki briew jong U Blei ha ka Baibl. U Blei u long ujuh U Blei uba ban jubab ruh ïa ki jingduwai ka jong ngi. Lada ngi wad sha U Blei da ka dohnud baroh. Ka Baibl ka ong kumne, ngan pule ha kane ka por na ka kitab Jeremiah. Jeremiah ka lynnong kaba 13. Ong ka lynnong kaba 29. Ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 13 ka ong ïa kine ki ktien. Te ngan pule ha kane ka por, ka dkhot kaba 13. Lada ngan pule naduh ka dkhot ba 12 ka ong kumne. Te phin khot kyrpad ïa nga bad phin ïoh leit ban duwai ha nga, nga ruh ngan shahshkor ïa phi, bad phin wad ïa nga bad phin shem ïa nga haba phin wad ïa nga da ka dohnud baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi khot kyrpad ïa U Trai bad ngi duwai ha U Trai, U Trai u ong ngan shahshkor ïa phi. Bad lada ngi wad ïa u, bad ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin shem ïa u, bad lada ngi wad ïa u da ka dohnud baroh. Kata ka dei ka jingduwai kaba mih na ka dohnud. Lada phi kynduh ïa ka jingsheptieng, lada phi ïaid lynti lyngba ka jingsheptieng, leh kumba leh u Jehoshaphat, u la aiti lade ban wad ïa U Trai, u la aiti lade ha ka jingduwai. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong ba u la khot ïa ka jaitbynriew Judah baroh, u la ïalum lang ïa ki nongshong shnong baroh ha Judah, bad khyllung bad khynnah, bad longkmie longkpa baroh, ki la wan ïa ka ban wad ïa U Trai lyngba ka jingduwai. Kata ka long ka mat kaba nyngkong. Duwai, aiti lade, wad ïa U Trai da ka dohnud baroh, nga ngeit bad khlem jingartatien. Haba phi wad ïa U Trai, phin shem. Haba phi wad da ka dohnud baroh, haba phi duwai da ka mynsiem baroh, U Blei un ïohsngew. U long u juh U Blei uba jubab ïa u Jehoshaphat, u long u juh U Blei ban jubab ïa phi ruh. Kata ka long ka mat kaba nyngkong. Kaba ar, kaei kaba ngi donkam ban leh hangne, kaei kaba ngi pule shaphang jong u Jehoshaphat. Lada ngi pule shaphang jong u Jehoshaphat, kane ka lynnong baroh kawei, kane ka jingïathuhkhana ka ïathuh ïa ngi ba hadien ba u Jehoshaphat u la wad ïa U Trai, kynmaw ba ka ktien jong U Blei ka ong ba la wan ka sur ka jong U Blei, la wan ka khubor ka jong U Blei. Kata ka long kaba sngewtynnat. Haba phi duwai, phin sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Lada phi duwai, phin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Lada phi duwai, lada ngi duwai, ngin sngew ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kan long kum ka ding ha ka dohnud jong ngi. Ka ktien jong U Blei kan wanrah ïa ka khubor ban hikai ïa ngi kumno ba ngi dei ban leh, kumno ba ngin leh thma. Hangne ngi i ba U Blei u wan ban ai mynsiem ïa u Jehoshaphat. Kane dei ka ktien ka jong U Blei kaba ong ïa u Jehoshaphat ha ka lynnong, ha ka dkhot kaba 15, ha kajuh ka lynnong ka dkhot ba 15. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, bad u la ong, to shahshkor phi ki Judah baroh, bad phi kiba shong ha Jerusalem, bad me u syiem Jehoshaphat, kumne u ong U Trai ïa phi, wat sheptieng lymne wat kaweit, namar une u paidbah bakhraw, namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka jong U Trai. Lada phi wad ïa U Trai, lada phi wad ïa U Trai lyngba ka jingduwai, kynmaw kane kawei, U Blei un wan ban kren ïa ngi. Teng teng U Blei un wan ban kren ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u ha ka dohnud ka jong ngi. Bad ka don ka por ba U Blei u pyndonkam da ki briew ka jong U Blei ban wan ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Bad hangne ngi i ba u Jehoshaphat, U Blei u pyndonkam ïa ki briew ka jong U Blei ban wan ban kren ïa u Jehoshaphat, ban ai mynsiem ïa u Jehoshaphat, ban ong, kumne ong U Trai, wat sheptieng. Kata dei ka khubor kaba sngewtynnat. U Blei u kwah ban pynshlur ïa ki khun ka jong u. U Blei u kwah ban pynshlur ïa nga bad ïa phi, wat sheptieng. Ha ka Baibl ngi i shibun ki ktien kiba U Blei u ju ong ïa kine ki ktien, wat sheptieng, wat sheptieng. Bad ka biang ïa ngi ban ïohsngew man la ka sngi. Kumba don ba ong ki don 365 tylli ki sngi. Bad ha kajuh ka por ki nongwad bniah ïa ka Baibl ki ïathuh ïa ngi ba ki don kham bun ban ïa ka 365 tylli ki ktien kiba U Blei u kren sha nga bad sha phi ban ong wat sheptieng. Kata ka mut ka la biang ïa ngi man la ka sngi ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ba U Blei u ong wat sheptieng, wat sheptieng. Ha kane ka sngi lada phi don hapdeng jong ka jingsheptieng, kane ka khubor ka long na bynta jong phi. Lyngba kane, lyngba jong nga ha kane ka sngi ban ong wat sheptieng. Kaei kaba ngi donkam ban leh, wad ïa U Trai. Bad haba phi wad ïa U Trai kan wan ka jingsngewskhem, kan wan ka sur ka jong U Blei. Ka jingsheptieng kan leit noh haba phi sngew ïa ka sur ka jong U Blei. Ka jingsheptieng kan wai noh haba phi sngew ïa ka khubor ka jong U Blei kaba wan lyngba ka ktien ka jong u, lyngba ki briew ki jong u. Bad kata ka long kaba ngi donkam ban ïohi hangne. Nangta kaei ba U Blei u ai, kata ka long ka mat kaba ar ka long U Blei u ai kata ka jingbatai, u ai ka instruction. Kumno ba ngin leh, ngi donkam ban leh ban jop ïa kita ka jingsheptieng. Kaei kaba ngi ïeng hangne ka long U Blei u ong, phim donkam ban ïaleh kane ka thma. Ha ka dkhot ba 17 ka ong, phim donkam ban ïaleh ïa kane ka thma. To buh beit ïa lade, to ïeng thik bad to khmih ïa ka jingpynim U Trai bad phi. Ko Judah bad Jerusalem, wat sheptieng lane khaweit, to khie leit lashai ban ïaleh ïa ki, namar U Trai u long lem bad phi. Phi, haba U Trai u wan ban kren, u ai ngi ka direction, u ai ngi ka jingïalam, u ai ngi ka jingbatai. Bad haba ngi shah ba U Blei un batai ïa ngi, ngan ong ïa phi, ngin ïohi ïa ka jingjop. Haba ngi sngap ïa ka sur ka jong U Blei, U Blei un batai kaei ba ngi donkam ban leh. Ngam tip kaei ka jingïaid lynti ka jong phi, ngam tip kaei ka jingïakynduh jong phi, ngam tip kaei kaba phi ïashem. Hynrei lada phi wad ïa U Trai, lada phi sngap ïa ka sur ka jong U Blei, U Blei un ai phi ïa ka jingbatai, ka direction, ka jingbatai kumno ba phi dei ban leh ha kata ka jingïashem ka jong phi, ha kata ka circumstance jong phi, ha kata ka jingïakynduh jong phi. Bad hangne, na bynta jong u Jehoshaphat, U Blei u ong phim donkam ban ïaleh ka thma, hynrei to ïeng thik. Kane ka long ka mat kaba ar, ka long ba ngi donkam ban ïeng thik. Ban ïeng thik hangne ka mut ban pynskhem ïa ka nongrim ka jong ngi. Ym dei tang ba ngi wad lyngba ka jingduwai, hynrei ngi donkam ban pynskhem ïa ka nongrim jong ngi. Ïeng skhem thik, hangne u ong to ïeng thik bad to khmih ïa ka jingpynim jong U Trai. Ïeng skhem ka mut ban sngewthuh ïa ka nongrim ka jong phi, tip ïa kaei kaba phi long ha U Khrist Jisu. Ngi donkam ban tip ïa ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka ong tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait luid ïa nga bad ïa phi. Ngi donkam ban tip ïa ka kular ka jong U Blei. Ngi donkam ban tip ïa kaei kaba ka Baibl ka kular na bynta jong nga bad jong phi ha kum kita ki por jong ka jingsheptieng. Na kata ka daw ha kane ka sngi U Blei u ong ïa u Joshua, ïa u Jehoshaphat, u ong ïeng thik. Ka jingïeng thik hangne ka mut ïeng ha ki kular ka jong U Blei. Ïeng ha ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Ïeng ha ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh ban pynskhem ïa lade ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Kita ki long lai tylli kiei kiei ban sngewthuh ïa kane ka ktien ïeng thik hangne ka mut pynskhem bha ïa ka nongrim jong phi, ka jingngeit ka jong phi, pynskhem bha ïa kata ka, ïa ka jingngeit ka jong phi ha ka kular ka jong U Blei, pynskhem bha ïa lade da kaba bud ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi bud ïa ka jinghikai jong U Jisu Khrist, ïa ka jinghikai jong ka Baibl, ngim donkam ban khih mynsiem, ngim donkam ban sheptieng, ngim donkam ban sngewsyier, namar ngi tip lypa ba U Blei u long na ka liang ka jong ngi. Bad kumjuh ruh haba ong ïeng thik hangne ka mut pynskhem bha, pynthikna bha ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Pynthikna bha ba kata ka jingim ka jong ngi, ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka long kaba beit, ka long kaba im, ka long kaba skhem. Kumba ong U Jisu Khrist ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 15, lada ngi pule kane ka lynnong baroh kawei. U Jisu Khrist u hikai shaphang jong une u dieng sohwaiñ uba shisha. U ong nga long u dieng sohwaiñ uba shisha, phi phi long ka tnat. Bad lada ngi pule kane ka jinghikai jong U Jisu Khrist shaphang jong u dieng sohwaiñ, ki don lai tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban sngewthuh. U kren ïa ki lai tylli, kita ka long ka jingïaineh. U ong ïaineh bad nga. Ha ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 14 u ong ïaineh ha nga. Ngi donkam ban ïaineh ha U Jisu Khrist. Ka mut ka jingïadei ka jong ngi ka dei ban long kaba skhem bad U Trai Jisu Khrist. Ka jingïadei shimet ka jong ngi bad U Jisu Khrist ka dei ban long kaba skhem. Bad kaba ar kaba ngi ïohi hangne ka long ïaineh ha ka ktien ka jong nga. U Jisu Khrist u ong ïaineh ha ka ktien ka jong nga. Kaba mut kumno? Ïaineh ha ki kular ki jong U Blei. Lada ngi ïaineh ha ki kular ki jong U Blei, yn ym don lyer lane kata ka lyer ïong kaba lah ban shop ïa ka jingim jong ngi. Ym don kita ki jingpynsheptieng kiba lah ban jop ïa ka jingim ka jong ngi. Ïaineh ha ka kular ka jong U Blei. Pynkynmaw ïa lade ïa ka kular ka jong U Blei. Bun sien, bun sien ha ka jingim jong nga nga ïaid lynti lyngba ka jingsheptieng. Bad haba nga ïaid lynti lyngba kane ka jingsheptieng, nga pynkynmaw ïa lade shaphang ki kular ka jong U Blei. Nga kren ïa lade shaphang ki kular ka jong U Blei. Nga pynkynmaw ïa lade bun sien, bun sien shaphang ka ktien ka jong U Blei, ka kular ka jong U Blei. Dei hangta kein ba ngi ong ïeng thik. Dei kata kein kaba ngi ong pynskhem ïa kata ka kular ka jong U Blei. Nangta u ong kumno, u ong ïaineh ha ka jingïeit ka jong nga. Ka dkhot kaba 9, Ïoannis ka lynnong ba 15, ka dkhot ba 9 u ong ïa kine ki ktien, u ong ïaineh ha ka jingïeit ka jong nga. Kata dei ka jingmut ban ïeng thik, ka mut ïaineh, ïaineh ha ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi long ki briew kiba don ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, lada ngi ïaid beit ha ka jingïeit ka jong U Blei, shisha nga thikna ba ngin jop ïa kita ki jingsheptieng kiba ju wan ban ïaleh ïa ngi. Na kata ka daw ha kane ka sngi kaei kaba nga kwah ban pashat sha phi, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Ïeng thik ha ka kular ka jong U Blei. Ïeng thik ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Bad ïeng thik ha kata ka jingïeit ka jong U Blei. Pynskhem ïa ka jingïeit jong U Blei. Ïaid ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Dei hangta kein ngin ïohi ka jingjop ïa kine ki jingsheptieng kiba ju wan ban pynsheptieng ïa ngi. Nangta kaba lai, Ka mat kaba lai kaba ngi ïohi hangne kata ka long ba u Jehoshaphat hadien ba u la ïohsngew ïa kane ka jingbatai ka jong U Blei, haba u la ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei, ngi ïohi ba u Jehoshaphat um shym la sangeh hangta. Hynrei u la shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit ban leit sha ka thma. Bad ka jingleh jong u Jehoshaphat hangne ka long ba u la leit sha ka thma ryngkat da kita ki jingrwai, ki jingïaroh. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, lada phi pule ïa kito ki jingduna baroh, ka ïathuh ïa ngi ba u Jehoshaphat u la ïaid shakhmat ryngkat bad ki nongrwai, ki nongtem. U la ïalam shuwa, u la phah shuwa ïa ki nongrwai, ki nongïaroh ïa U Trai, ki nongtem. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ki la leit sha ka thma da ka jingtem, ki la leit sha ka thma da ka jingïaroh, ki la leit sha ka thma da ka jinglehkmen ha khmat ka jong U Blei. Kane ka long kaei kaei kaba kham phylla, kane ka long kaei kaei kaba ym pat ju leh mynno mynno ruh. Phi, haba U Blei u phah ïa ngi teng teng, u phah ïa ngi ban leh da kiei kiei kiba kham khlad. Bad hato ngin ngeit ïa kata? Hato ngin ngeit ïa ka sur ka jong U Blei? Hato ngin kohnguh ïa kata ka sur ka jong U Blei? Na kata ka daw ha kane ka sngi, lada U Blei u phah ïa phi ban leh da kiei kiei kiba kham phylla, wat nym pynartatien ïalade. Leh ïa kata, sngap ïa ka jingïalam ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, ngin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong ngi. U Jehoshaphat um dei tang ba u la ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Blei, um dei tang ba u la tip ïa ka jingshisha, hynrei u leh ruh ïa kaei kaba la batai ïa u. Ka donkam ïa ngi, um dei tang ba ngin tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ka donkam ïa ngi ruh ba ngin leh ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule ïa kane ka dkhot baroh, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi naduh ka dkhot kaba 18 haduh 30 ter ter, phin sa ïohi hi da lade ïa kane, ïa kaba u Jehoshaphat haba u la leit sha ka thma, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la wanlam ïa ka jingkulmar ha ki nongshun, kata ka long ha ki khun ki nong Ammon bad ki nong Moab. Ka ktien jong U Blei ka ong U Blei u la phah ïa ka jingkulmar hapdeng jong ki. U Soitan un ym lah ban shah ïa ka jingïaroh ka jingmane. U Soitan un ym lah ban shah ban ïohsngew ba ki briew ki ïaroh ïa U Blei. Bad la wan ka jingkulmar ha kata ka ktem jong ki nong Ammon bad ki nong Moab. Bad ha kata ka jingkulmar, ka ktien jong U Blei ka ong ba ki la ïa pynïap para ma ki, ki la ïaleh para ma ki, bad kata ka sngi ka long ka sngi jong ka jingjop kaba khraw ïa u Jehoshaphat. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long, ïaid da ka jingngeit, leh da ka jingngeit. Bad kaei kaba phin ïohi ka long, ïa ki bor jong Soitan yn pynkhyllem, ïa ki kut jong Soitan yn pynkhyllem, haba phi kohnguh ïa U Blei. Na ka bynta jong u Jehoshaphat, U Blei u ong, ïaroh ïa nga, mane ïa nga, tem ka jingtem. Bad na ka bynta jong ngi ruh, lehse U Blei u ong kumta, ïaroh ïa U Blei, pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai. Lane da kiwei pat ki rukom kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Ngam tip kaei kaba U Blei un phah ïa phi, hynrei tang kawei ka long, lada ngi kohnguh, lada ngi shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit, ngin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong ngi. Tang ka jingtip kam pat biang, hynrei ngi donkam ruh ïa ba ngin leh da ka jingngeit. Te kata ka long ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, kine lai tylli kaba ngi donkam ban leh, kata ka long kaba nyngkong, wad ïa U Blei. Wad ïa U Blei lyngba ka jingduwai, wad ïa U Blei lyngba ka jingshah jingit. Phi sngew ba phim jop, duwai, shah jingit. Bad kaba ar, pynskhem bha ïa lade, pynskhem bha ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Ai ba ka ktien jong U Blei kan shu thied, kan skhem ha ki dohnud jong phi. Bad ïaid ruh ha kata ka jingïeit ka jong U Blei. Kaba lai, kata ka long sdang ban shim ïa ka sienjam ban leh. Shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit ban kohnguh ïa ka jingbthah ka jong U Blei. Sangeh noh kaba sngap ïa ka jingai jingmut jong ki briew. Sangeh ïa ka ban sngap ïa kaei kaei kaba don sawdong, ka jingsawa sawdong jong phi. Sngap ïa ka sur ka jong U Blei bad phin ïohi ïa ka jingjop. Dei hangta kein ba kita ki jingsheptieng baroh kin wai lut baroh. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor. Wat la ka long kaba rit, hynrei nga ngeit skhem lada phi apply kine ki lai tylli kiei kiei kiba ngi ïohi ha ka jingim jong u Jehoshaphat, ngam artatien ba phin sa ïohi ïa ki kam bah kiba khraw ka jong U Blei. U Blei u kwah ïa phi ba phin long ki nongjop. U Blei u kwah ïa ngi ka balang ba ngin long ki nongjop. Kam mut satia tang ba ngi long ka balang, kam mut satia tang ba ngi long ki khun ki jong U Blei, ki briew jong U Blei, ba ka jingsheptieng kam wan. Hynrei kan wan. Hynrei man ka por ba ka wan, ngi ngin ïohi ïa ka jingjop ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ba yn kyntiew ïa ka kyrteng jong U Trai bad ïa ka burom ka jong U Blei yn nang ïa pynkhraw. Te na kata ka daw ha kane ka sngi ngin ïa duwai. Lada don na pdeng jong phi hangno hangno ba phi don, phi sngap ïa kane ka khubor, phi don ïa ka jingsheptieng, ngan duwai ha kane ka por, pdiang da ka jingngeit ïa ka jingpyllait ka jong U Trai. Bad U Blei un pyllait luid ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi pat phi don ka jingsheptieng. Ka lah ban long na ka daw lehse ba phim pat don ka jingïadei ba im bad U Blei. Ha kane ka sngi kaei kaba nga kwah ban ong ka long, phai sha U Trai, khot kyrpad ïa U Jisu ha dohnud jong phi, un pyllait luid ïa ka jingmut jong phi. Ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Haleluya. Blei, nga da duwai kyrpang ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka sngi, ba nga da duwai ka jingpynlait luid ka jong me ko Trai. Ngi tip ba u mynsiem jong ka jingpynsheptieng u ïaid sharum bad shaneng ko Trai. U ïaid ïa ka ban pynsheptieng ïa kiba bun. Bad wat ïa kita ki khun ka jong me kiba ïaid beit, kiba ïaid ïa ka jingim kaba sngewrit, kiba ïaid ha ka jingngeit, kiba don ïa ka ktien ka jong me. Hynrei kine ki lyer jong ka jingpynsheptieng ki ju wan ïa ka jingim jong ki ko Trai. Hynrei ha kane ka sngi ko Trai, nga ngeit skhem ba kane ka khubor kan pyllait luid ïa ki ko Trai. Ai ba kin wad ïa me ko Trai, ai kin wad ïa me lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingshah jingit. Ba nga tip ko Trai, men jubab ïa ka jingduwai ka jong ki ko Trai. Ha kane ka sngi nga da duwai ko Trai, ai ba kin sngewthuh ïa une u shabi ko Trai, kata ka long ban pynskhem ïa ka nongrim ka jong ki, ka nongrim jong ka jingngeit ko Trai. Bad haba ngi pynskhem ïa lade ha me, ym don ki eriong kiba lah ko Trai ban rat ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Ha kane ka sngi nga da duwai ko Trai, A Blei ai bor ïa ki ko Trai ba kin leh ïa ka ktien ka jong me. Ym dei tang ba kin shu ïohsngew ko Trai, hynrei ba kin kohnguh kumba leh u Jehoshaphat. Ym dei tang ba u ïohsngew ïa ka jingïalam ka jong me, hynrei u la kohnguh ruh ïa kata ka sur ka jong me. A Blei, nga da duwai ïa ka jingisynei ka jong me sha ki briew ka jong me baroh. Don na pdeng jong ki ki bym pat shym la mad ïa me ko Trai. Ha kano kano ka jaka ko Trai ha kane ka sngi, Trai, ktah ïa ki ko Trai, ai kin phai sha me, namar dei tang ha me ba ki lah ban lait na ka jingsheptieng baroh jong ka jingim ko Trai. A Blei, ngi sngewnguh ïa kane ka khubor kaba me ai ko Trai. Kyrkhu ïa ki paidlang ka jong me ha kane ka sngi. Ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth nga da duwai bad nga pan kine baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi da duwai. Amen. Jingngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, u la kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, lyngba kane ka ktien kaba im ka jong U Blei kaba phi la ïohsngew ha kane ka por. Nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka la pynthymmai ïa ka mynsiem ka jong phi, ïa ka dohnud ka jong phi, ïa ka jingngeit ka jong phi. Da ka jingïeit ka jong U Trai, U Blei un da ïoh ban kyrkhu kyrpang ïa phi iwei pa iwei. Te U Blei ka jingsuk un ïai long ryngkat bad phi haduh ba ngin da ïakynduh pat ïa phi ha kawei pat ka sngi jong U Trai. Te U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.